Haga jing im ke jingi kum ke brio ngi kwa bet ban yo tang ka jing kemen ke jing smo ba haga jing im ke jongi bun na peneng jongi ngim ju da kam kwa ban mat ke jing ke jing ele ha ke jing jen jar jong ka jing im ke jongi o ecclesiastes kal nong ba lai khot ba khat ar ko ong kum ne ngate ba om don nei e ka ba kham ba ya ki ban ye ka ba le kemen bat ka ba le ba kat ba ki dang im ngi kwa bet tang man le kemen bat ban le smo ba kat ba ngi dang im ka bun na peneng jongi ngim ju da kam kwa ban sha ke jing jen jar han re la dang pulen na do ko khot ka ban kong ter hang tu pinyo ikitin jong blake ong don kapor ya ki eke baro kapor ka ban kha kapor ka ban yap kapor ka ban yam bat kapor ka ban rakhi kapor ba pisha janjar bat kapor pinlaj na kata jing janjar ngong ipi ubriu baro unom kemensa andre ka don kapor ba un kelash ka jing yam ngong ipi ka don kapor wat ong bangang hap tang ha ki jing janjar andre ka don kapor pinlaj na ki jing janjar ka jing im jopi wat ong ba pin chu pangsa ba ya ki jing im jopi andre ka don kapor pinlaj na kita kecing pang kecing im kejong pi ong ketin kejong blai kam dai manga ba ong dai ketin kejong blai ong ya kata dai namar kata what do jingkermen re ba ketin kejong blai kalong jingkermen ken nam ta kejong abo jong pi what do jingkermen ban syakri blai ka don ka pori ke eke baro ong pi ngim ju yo tang ka ban suk kecing im ri hen ri mat ru i kecing jinjar ngim ju yo tang ban le kemen ong pi hen ri mat ru i kecing skausi ka dai ka ta ken ban perang i kecing et kejong abo jong pi nget bo train ker khui pi blai rong yo ko rom